Kanega du dashin Meghalaya ban ngip diang snow bhai phi baro shaka thup khubor mata ka jan miet shwaban phaj ki khubor ki babnya ngenya pet shwai ki mat bakong san Rakhe ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance ka jingda prasnem haka bor sinshar da ka program Our Magnificent Meghalaya Vision arhaja laipuar happy a Sangma Sports Complex Rakhe ka BJP Meghalaya Mahila Morcha ya ka International Women's Day penkop buram ya ki kinthei bawan ra nam ha Shillong Penlong ganong ba Shillong ya ka KHASI Welsh Cultural Concert Bridging Cultures a KHASI Welsh Confluence ha MIT University Bu Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ya umau nongrim jong ka Kota Airport lengba ka video conference. Balapan long ya ka Meghalaya Cage Fight Season 4 ha Jowai ka bakring ya kinong wan petkay na kikato ka Neki District. Mentangin niya Pashwa siya kikubor na Keleng Kajila. Kasarkar Meghalaya Democratic Alliance kalarake ya kajingda prasnem haka borsin shar da ka program ka bakongsan ka batip kum ka Our Magnificent Meghalaya Vision arhaja laipuar happy a Sangma Sports Complex. Ya kadi kajing rakhe la lam khmat da Menteri Rang Ba Kajala u Konrad ke Sangma balawan banyashim mintalang da ulampang kayeng dorbar u Thomas a Sangma ki simbot Menteri Rang Ba u ba Preston Tinsong bat nyaw bhalang dhar harengkat ki Menteri Sarkar ki MLA bar ki he Sarkar. Hakani kajing rakhe la batay shapang ki jing tre jong ka Sarkar hakaba ki nong yo mentoy ki la batay ya ki jing Shem ki jongki. Haba ajing kren ha kadi kasngi u Konrad Sangma ula batay shapang ka jing kieu jong ka Meghalaya ha ka yo ka kot bat banjur baga jingla jong ka sarkar ka long ki jingmi na ki jing etrei lang ki batmu ban kampen bha ya ka jing em ki pajba. Ha kadi kasngi ula play pajba ru ya ki shispa I waitali ki community hall ha ka leng ka jilla bat pratali ki warehouse bat ki common facility center hapo ka Chief Minister's Elevate Initiative. People always ask me, what is the greatest achievement according to you in the last 8 years? Is it the new secretariat that's coming up in Shillong? Is it the additional secretariat coming up in Tura? And I tell them that while all of this is important, the greatest satisfaction I get and the biggest work I tell everybody that I have done is being able to bring a smile to the citizen's face. That is my biggest achievement. Ka BJP Meghalaya Pradesh Mahila Morcha kalarake ya ka International Women's Day haka office traikam ka jongka hanong ba Shillong hanin kasngi da ka bapin ko burom ya ki kenthe ki bawan shakmat haka jingile kai sports ki nong sengkam sengjam bat ki we ki jat kam hagani kasngi lawan banyashim mentalang da urikman G Moment uba M Kharkrang bat ka President jongka Mahila Morcha ka jilla ka kong arena nyauta habakren hagani kasngi ka kong nyauta kala penrem ya ka jingsha thombor badang shen jong ka we ka longkme hari bhoi district bat kala ong bakala riam yong hagani kasngi bakan longkum ka dak jong ka jing persha bat ya long ka we bat kitu ki basha thombor
Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee nin kasngi kala ong ba kajing kren halor kajing mang tingka jong ka jilla ka long ban pensngau thu yiki patba da ka bashay ba kumno ka sarkar ka penlut bat kajing bu ka bakongsan ha ka biadai bat ka roy ka par haba ajing kren shakilat pathai khubor unong yalam ka seng uba manual badwar ula ong ba kajing tmu kam shimla day ban wat daw henry ban batay yiki mat ki bakongsan jong ka mang tingka kamtam shapang kajing penlut pisa bat kajing tmu jong ka roy ka par ka bane. What we keep on telling people is that while the spending has increased and we give them full credit for that, we do not see that the spending is actually reaping the results in which the public at large benefits from it. Because in today's world and in today's scenario, especially in the state of Meghalaya, we know that the unemployment rate is in excess of 6%, and especially urban unemployment is in excess of 12%. So, but if at all the government is spending so much money in terms of asset creation and so on and so forth, we don't see that the spending is actually going to as many people as possible. Kajing pakhang shnong kaba arpusaw kenta kabla khot da Garo Students Union kalakta ikatura kumshi benta jong kajing yakhi babom kwa banyitrei lang kani kajing yakhi kabla sedang nadu kapon riu bejemin step kalong ban penbor ya Garo Hills Autonomous District Council bahap donkam ya Sirnot Scheduled Tribe ban yo yale election bat tap vote ha council watla kalong kum kajing pen ken ya hukum bala penmi da ka Meghalaya High Court lengba ka bor penya district kani kajing khang shnong kalong ya jai ha kabala yoi baki dukan kila khanglut batang kattu kat ni teli ki kali shimet ki ya ki surok harengkat ka jingra ki lama yong UMLA Karanikor uba Pius Marwen ula play ya ka Ying School ka Bathamai jong ka Pendeng Sosham Government LP School hapo Ranikor Block ha Southwest KHASI Hills District. Ya ka Ying School latay hapo ka State Schemes School Infrastructure Upgradation Project ha ka jinglut ka ba Saupusaw point nyop khandai lak tingka. Habakren hagani kasngi uba Marwen ula ong baka pule puthi kalong kabakong santam nakabenta ka jong u nadu uba ula sya ajiet kung MLA da kababanjur baka pule puthi kalong kabakam donkam banya ka spa halor ka jing yarap ka jong ka yaki kena banya chakmat ha ka jing im. Kajing nang kajing start kadon la kajong kajing betoy kalong la kajong kajing betoy sisin ba pidon haka kadam jing pulir umur phenam la no ei lano lano kajing pulir kam ju he lano lano ka kadam jing pulir ha kajing em ju ki bru lano lano ju he basuki ube kata katan jong kajing pulir ngam ju sko ba kata kajing pulir pidu no kajing pulir kadai ka pakodor but kadai kajing nong jong kajing im jong pi. KHASI Students Union West KHASI Hills District Unit inin kasngi kalalek banyak kendu ya ka Deputy Commissioner jong ka West KHASI Hills District bat IT ya ka Shithi ban pan jingshai halor ka jing penslem jong ka jing sedang kelas ka Nongston Polytechnic ka seng kalaong baki nongshong shnong ka Nongston bat ka district kila ap khmi linti ya ka tega jaka puli ban pleno ha ka baka la ban penbiang jing ai jing hikai ha ka liang ki technical bat ple lat ya ki samla puli ka than ka Deputy Commissioner kala pentikna ba onsa jurit benia bat onsa le kam kloy ya ki badon kam bat wilayah fan ya penduduk ya KDC jom ka West KHASI Hill banyak clear ya keren halor kene ka benta ban plino ya kene school khnang ba khna pule ki yo ban pule no ban yo ban dunia no khmat ya kajing pule jeng kena telah terang nado meniswa mat hadin bang le penduduk ya ka Deputy Commissioner jom ka distrik kejongi
kalau keluar ban tur kelar ya kena ke bentah ban penjahit no syakmat ban nomor semsyu nak bentah gajing pli ya kena ke sekolah. Kinong Shong Shnong jong ka Shillong kilamat ya ka jingkring bathamai ha ka baka Sea World Carnival kalas dang ha SRGT Polo Parking Lot. Lapin long da ka Disneyland Mela Private Limited ha ka ka Carnival kindan ki jingpen bernia leng kiba kinong penlong ki batay kom ka linti pet dok ha hapo ka ka bahe tam hapo India haringkat ka jingpen i ya ki mermaid. Kandan ru ka jingpen i hadu palat i waypoint sunlak teli ki dok ha ki badai na palat shispa teli ki jaj dok ha. U manager u Alan Keshwar Bhaskar ula ong bakane ka carnival ka thmu ban penyo ya ka lat ka baya seriem bat ki linti pet ka ya ki dok ha ki bapaw kom ki nong ba ha Dubai bat Singapore. Kane ka carnival kan sedang na du ka nyauterik u leber bat kan kot hadu ka santerik u yayong. Lapan long yaka Viksit Bharat Yuva Connect Program, Youth Parliament and Debate Competition, dakatanat Youth Affairs and Sports, haka jingetray lang bat ka Don Bosco College, Bindi Hati, haka sngit hoding. Ka nong shnap lim ka kong simi kong tiang, kalay shim menta haka program ba minstep, kum ka nong prat linti ki samla, bat ka kong san, kat ba haka program haka po jan miet pat, lawanya shim menta da uba, Krisan Langstang MDC jong ka Sumer constituency haringkat ki weipat ki diu pau khmat haka jingya kop ya terko halor ka phang state of emergency lawanya shimmenta da ki khat riungut ki samla puli na Jaintia Eastern College Cleariat na Cleariat High Secondary School but na Don Bosco College Bindi Hati. I think for me, for us, the juniors, it's very difficult to decide on that. But it's good. So, me, I told our father, said just before coming to this, the hall, you students are very, very, very lucky to have such kind of platform, this kind of platform that you, because it is a platform where you can build up yourself, where you can push yourself, and when you can build confidence. And it is something I would put and request each and every one of you, please don't take such kind of this problem. Like this problem, don't take it as a burden or as something like another curricular activities added to your studies which makes it more difficult for you. Don't ever think like that. U MLA ka Mauthat Raishan uba Shakliar Wajri hakasngi thoding ula play yaka Health Sub Center batamai hakashnong wa rinong kabahab ha Eastern West KHASI Hills District banpen bha yakilat ajing sumar shakinong shong shnong kaniga Sub Center kabalashna hakajinglut kabalong sanpusan lak sanpawajar tingka kan ajing shakri na kabenta ki santili ki shnong ya kaniga jinga lang play la penyaj da usordar shnong uba NS1 yang katba ki samla puli na School Edmund Rice High Secondary School kila ay ki jing ruai bat ki program ten rai haba ay jing kren hagani ka sngi uba wajri ulaong bagani ka sub center batamai kan yarap ikinong shong shnong kiba haki por bala dep kila haban let shaki jaka ki bajingai tang ban yo ikijing sumar kiba malumala kalong bagani ka sub center ka bala don hangni po ka shnong waring nong kalong ka jingker khu ka bakrao na kamtakan ka dongatan kini ki area hangne po area umdum kong iyo larang iken nado nang tay na po umdum hamok marang law disay dom kse warinong sumopon sa umjokot sa domba marwer ka along si siya kataka jingkir khu na kamta kini ki shnong U MLA ka Maukerwat uba Renington El Tongkar hakasngi thoding ulale jurip yaki Henry Tuliki Surok hakathan Shiliang Rilang hapo ka Maukerwat block kabaladon kamban penbha Mardor yang ni jingle jurip lapen long haringkat uba J Marbanyang batki officer na katanat Public Works uba Tongkar ulapen paw yang jing kermen baka sarkar kan pelat no shen yaka pisa na kabenta ka jing pentrei bat penbha yaki ni Surok ula yaro ru yaka jing persang jong ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance government hakaban penklan ya kajing penyaso da kabakadau badang shen ladep ban mang tingka na kabenta ki santali ki surok hamau kerwat constituency
skor ban ai khuble ki sarkar ki ban kapor hak ji persang jugi bade budin kila ai bon tli ki sanction nagam tagi dik surok idang suyok kumba sam tli ai ki surok ki bagi dang sanction hak dik tiyo ko balade bat ngi scam ni ko department ko suyok draino ai dik surok ban let ai ketendar bat idang don ro ki up ya ki kato kerne ki bangi dang up mentas masam ki tli barang don hak pipeline ya ki bangi sayok sanction ki bangi don ki kerman banyak sanction no hak dik tiyo banwan Ka Meghalaya State Skill Development Society kelapenlong yak recruitment drive ha mau kayau ha West Giant Hills District kum shibenta jong ka jingpen rong kam jong ka hakawat ka baar ha ka program ki samla ki lapen rong kerteng yaladi ha ki lat rong kam bapher bat ki benta ban kintiu yak jing tibet jong ki officer ka MSSDS ki la airu yak jing ya selok syaki nang shibenta halor ki program a jing hikai bat ki jingpen rong kam da ka scheme kat kum ka jing puli jong ki kani kasian jam katmu ban kirshan ki samla ki bompat don kam don jam da ka penyesok yaki bat ki lat ban penroy ya ka jing tibet jongki bat na ka benta ka jing yok kam ka bakham bha Uba polling do ula ong baka shillong ka yai beteng ban roy kum ka jaka padeng jong ka jing start ka kolshor bat ka sap ka phong ha ka baki riu start kot ki riu perkhat bat ki samla ki no sen yang sha ka jing long ba em jong kari ula kren yakani ha ka international concert ka bala ai kerteng bridging cultures a KHASI Welsh confluence bala penlong da ka MIT University ha ka jing lang bat ka tanat arts and culture jong ka sarkar Meghalaya kani ka lempong ka rakhe ya ka jing tali ha ka kolshor bat ka jing ya kendo ya ki nong ruai ka perthei leng ba ki jing ruai ka bala ruai da nong ruai mezzo soprano ka ri Welsh Ulinus Half Jones harengkat ki nong ruai bat nong put nong tem na ka jella ka ba pen pau ya ki jing khle lang jong ka jing ruai ten rai ha ki KHASI bat ka Welsh The city of Shillong is throbbing with life, with vitality, and it is people like you who have intellectual bent of mind, academicians, thinkers, who have contributed meaningfully to the growth of this city. And I also look forward to seeing that Shillong, as a confluence of influences, continues to attract people of quality, continues to attract young minds who will one day occupy spaces of influence and importance. mentang nya phai ki khubor na keleng ka than stila mi ngi Menteri Ketenat Kakot Kakia ke Sarkar Assam u Ashok Singhal mentang sengi ulah pelat ya arlak teli ki immunization digital certificates lengba ka U-Win portal ha Guwahati. Haba ajing kren ha ka sengi u Singhal ulah ong ba ka jing sedang kan pen klan board ya ke jella ha ka program IT ka bat jarap ban pen biang ya ke jing ken jing dia ya ke jing IT ka ya ki kena bat ki nong yo mentoy. Mentapat ngenya phai syaki khubor na keleng kari Menteri dang ba du kari Narendra Modi mentaka sengi ula bu ya umau nongrim lengba ka video conferencing na ka benta ka kat lieng sun banwan hakota haba ajing kren ha ka jing yalang Menteri dang ba du kari ula ong ba ka jing pen bha ya ka jing penyaso na sun kan kentiau ya ki kam jungo kai ka khayi pateng bat ki kam karkhana ha ka than ula benrap ba ka di ka project kan wan ra ru ya ki lat ki kabu ba themai na ka benta ki samla bat kan no sen yang ban pen klan ya ka yo ka kot jong ka than bat kan pen klan ru ya ka jing penyaso ha ka leng ki benta jong ka than hadoti जब हवाई कनेक्टिविटी बढ़ेगी तो देश और दुनिया से पर्यटक यहां आएंगे और इसका सीधा लाभ यहां के युवाओं
व्यापारियों और स्थानीय अर्थव्यवस्था को मिलेगा। साथियों, वैसे भी कोटा आज कनेक्टिविटी के क्षेत्र में तेजी से चारों तरफ जुड़ रहा है, बढ़ रहा है। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत कोटा के दोनों प्रमुख रेलवे स्टेशनों को आधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित किया जा रहा है। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे जो कोटा और बूंदी से होकर गुजर रहा है, पूरे क्षेत्र के विकास का नया द्वार खोल रहा है। Mendapat nginya phai syaki khubor na keleng kaperthai. Presiden Kari Amerika Donald Trump ulaong baka Amerika kan kentiu ya kejing penmi ya kitiar ya le ban penklan ya kejing la ban yada ya kari. Haba ajing kren halor kanika mat Trump ulaong baka jing kentiu ya kejing snai kitiar ya le kalong ka badon kam ban pentikna ya kejing sngan jong kari bat ban penne ya kejing klan jong kari. Mendapat nginya phai syaki khubor ya le kai. Kawat basau jong ka Meghalaya Cage Fight Season 4 bala tip ru dakathma ha jowai lapan long ha chut waku Indoor Sports Hall ha jowai ha kabakala kring ya kinong wan petkai na Kelengki District. Habia kren bat ka DD News uba Samuel Lingdo ulaong baha ka ka limpong kidan lai pongot kinong wan yashim benta na Meghalaya bat kiwe ki jalla ka than shatela mingi bakentup ya ka Arunachal Pradesh bat Madhya Pradesh. Uba Lingdo ulakdo bakumbahan reungot kinong yakura na West Giant Hills District Klai Shimmenta hakani kalimpong. Hakabakat to kaniya na preng jongki kidei kibla yora ya kanam ladu hakum kini kijing Yakob. Ula benrap ru ba kijing lekai ka yarap ban kentieu ya kijing long bat ka kot ka khia jong ubriu da ka ba penslur ya kisamla banya Shimmenta hakum kini kijing lekai na benta ka bha kamiat ya lade shimet bat ka roi ka par. Entah segi borok kumba pila dap segi baik tigi bautles bang pila dap RSP kita borok live hobok la live homut kena yashin benta dan bongan napo Nagaland na Manipur na Assam ta napo Madhya Pradesh napo Uttarakhand bat tunjuk napo Maharashtra bat na Arunachal te jingi ba menta haduk kumba san ndremut kena kibanang ni national penar na jaintia kibadiki penar ba yakun hakni hab ka phila ban saki ba haduk kumba laingut kini kipanan ki adap yakun kiya ek jingjap de kalong ka ek bas nutanat hak ba ngini ila ujung do usnam uki hukum gini kansan wala ka phai kampat thu Kamau kawa cricket team kalayo ra ya kanam ladu haka super division jongka district cricket league arjar arpusan arpun riu belapan long daka West KHASI Hills District Cricket Association haka jingile kai final kabala long hamadan Maurus Iar ha West KHASI Hills kamau kawa cricket team kalapen rem yaka Latwaitang Social Sports but Cultural Club da saw wicket Hadin bela job ya kejing kenting pisa ka Latwaitang Social Sports but Cultural Club kala jiet ban kawang ball ningkong hakaba kala la ban ai lat ban tiet tang shispa lai pusan run na ki lai pulai point away over kamau kawa cricket team kala la ban be da ka suk ya kanika thong hakaba kala kamai shispa sau po run bat sha pan ha real wicket ha arpu sau point sau over ban long kala du Ubaman baha Shang Pliang ula sya jiet kum u player of the match katba u meda bats kem dingdo badang khat saus nem karta ula sya jiet kum u emerging player of the tournament uba close lingdo ula la ban tiet bun rantam bat ula sya jiet kum u player of the tournament katba u Lakhan Singh ula yo khur bun tam ki wicket hakane ka limpung Tementa pat nginya pet ya ke jinglong jingman ka sun beneng ha ke lengki benta jong ke jella.
Hatura kajing kreat kalong kat kandai degree Celsius bar kajing shet kalong lai phuwei degree Celsius kajing sngam ka hau mata ka sni kalong lai phunyo na ka shispa haba phai pat chanong ba shillong kajing kreat kalong kat lai degree Celsius bar kajing shet kalong arpusan degree Celsius kajing sngam ka hau mata ka sni kalong saupulai na ka shispa kat ba hajawai pat kajing kreat kalong kat lai degree Celsius bar kajing shet kalong arpun rio degree Celsius kajing sngam ka hau mata ka sni kalong sauphuwei na ka shispa ka sun beneng kala bandum lo hatura shillong ba jawai Shwaban poi sya bakut jong ka thup khubol ngi pe byang sa shisien ye kimat ba kongsan Rakhe ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance ka jingda prasnem haka borsin shar dak program Our Magnificent Meghalaya Vision anaja laipuar Happy A Sangma Sports Complex Rakhe ka BJP Meghalaya Mahila Morcha ya ka International Women's Day penkop buram ya ki kenthei bawan ra nam ha Shillong Penlong kanong ba Shillong ya ka KHASI Welsh Cultural Concert Bridging Cultures a KHASI Welsh Confluence ha MIT University Bu Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya umau nongrim jong ka Kota Airport lengba ka video conference Balapan long ya ka Meghalaya Cage Fight Season 4 ha Jowai ka bakringi kinong wan petkay na kikatuk aniki district. Teparlok atung ila poy siya kabakut jong katup kubor jengi mentaga janmiet haduk mena syembiang bat pila syai kesngi kublay pi barot.